This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hakajingdon ki CCTV camera menta kala long shisha ka jingarap ban lapsa ya ki babun ki kam sneu bat dangshen hapo kani kanong ba lala ban yoi ya weu snar Nongtuh ubala persang ban klong Pisa na ki senduk tapsen yang Pisa hakawai na ki Ïingmane ka badan han nong ba Shillong hakapor men met kumba prabaji tam jong ka khat santre gujelio araja arpusan ya kani la yoi lengba ka jingyo ringdur artali ki kor CCTV camera jong ka te ka Ïingmane kat kum ka CCTV camera ban rio ka badan kat sau second layo I boniu Nongtuh ula lech swat ya kani ka Ïingmane na ka wei ka liang ka badan ka jing khang yet bat persang ban play ya kani ka jing khang Khynra na ka jing bom la jong u ban play ya kani ka jing khang yet bat ban rung sapok kamera ula pet no na ka te ka jaka hakawai pat ka CCTV camera ka paspo ka badan lai minute bat lai pulai second layo I boniu ju hi Nongtuh ula persang ban klong Pisa na ka wei shwa ka senduk tap senyang Pisa ka baret bola kenro bat the hamadan nang baka Pisa ka badan hakat ka sendok kan hap samadan Khynra I kum badan ai hapo ka sendok pat kam dan ka jing hap ki Pisa ru hadian kini ula sempat ya ka sendok tap senyang ka bahe bat ban le ru kumju kumbau la le ya ka bakhamret Khynra na ka ni ru omla ban yo I bola yo Pisa Jack kan nolak ni meh. Nak kena senyum aja. Stay. Ini arna yo kan. Bos. Stay. Ya mes Sunday ni ada. Hamuan. Macam tayo harus tayo try kita. Meminta di ni untuk apa cak bahala. Itu ni. Tak macam. Maju. Tapi bener. Mata ni mata emas, nama susu na kendro ni. Kuna. Kendro arsenal na kuna. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya